megalayapost.news BERSORAH Christian Group kan penlong ya ke singing festival kom gospel concert haga khatlai Tarik NOHPRAH arhajar akusau hamadan football Umroi nadu kapor arbaje shaneng kum tangi khot bat ngia were piki parlok parajor baro apin sngob ha banyawan shakani ka program banyo sngow yikinong roi gospel bapau nam jong kari khasi jongi bat hakani ka jing penlong ya kani ka program on Donkam ban sio BAIRUNG bat ka jing kemen ni pediang sngob hai pi baro ka jing don rikat ka jong pi kanang ai men siem ya ki riu don sap ruai leng ba ki sap ba ublei ula ai megalayapost.news